perlok da kababurom pilayo isai hangne ya gidur jong ki theisamla jong kabri nyotrep ka akor kaburom ka kentien ka thlien ka ba nyimnang ban batai shu kata akor briu kajing imtip briu imtip lei kajing biang ka ketien ka thlien tenrei dangdon pada gibriu bayakum kini gibriu kidang thap tang ban supen bi lane ban penjot lane ban shulek kai kani ken perlok ka kubor syapi ki pradkhot jong kata beriu syaki pradkhot jong ki shenrang nga ai menta bawat jule barabor kum kini ki bala shit la shai. Good afternoon perlok. Hey kiba Tang adon sini sa snong. Te akan ngerko. Kadang surang ka slap. Kani gadi ka Tengah persyang ban iya ka jaka. Na ban Snong gadong ka thain ka jongi. Kamdei ban ong ban iya ka jinglong jingman jong ka. Mariang kiba kini gidi ki saudong put nang snong ka thawan long briu man briu. Ndrek gadi ka baba. Tani gini kutien kublai ya pi kublai siadar kudi na kapor sya kapor bagi briu gede ban long ki briu ki batip briu tip blai bat kin long ki briu ki ba kela tang de gini kintin kublai si